ya dang pahu khao ai pahu syura te dan ba mangikum katim jong ba in ya yo la yo lenti kum no ban pha suman e phima mentaru ngipadu mentaru ngin pada kam don hira kita kilat kilenti hot ki don ki buon ki ba isne ya phimo kongkong ki buon ki ba ye ya phi philong makna kum niru phim dei raban sosi ma ki ba buon ki bri ki dwa ya phi ki ba buon ki ba ki khlung khna ki ba isne ya phi kham tam ki bala he kan ki buon ha ki ba isne ya phi yang indang ya persanghi banwa la dolenti haduk kan ya kakenti ba mentaru kan ndai ka sulong ba mangi pat yo la yo lenti ra kumno ban pha sumar no ya phi te mangir ngidang sia bala ta mo kongkong ni ya wa la dolenti kumno ngin le na ka banta jong phi tan rei phi nai du jing kermen rama kum mangiru ngim du jing kermen ni ra la dang ilong kana kum taru idwai kumno bangin yo ban pha sumar ya phi pat phi ru dwai gin ma ba phi yo pha sumar klo na ma